Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kinigilong ki khubor bamda kasni. Ai hukum ukim jong ya ki shipai bagi nuclear program bagi long ki bala pynkhreh thma. U President jang North Korean ukim jong ula ai hukum ya ki shipai bad ki nuclear program bagi long ki bala pynkhreh law ka poi ka thma ka bam shimla jia minshwa persha ya ka US. Ha ka meeting ka bala pelong da ukim ula batha iki shipai bat iki nuclear bat iki kharkhana shna kuli bat bom bat iki wei ki kharkhana ki bishna bat penmi ya ki tiar ya lethma bakin pin state bat pen kloi ban shna ki tiar gat kum ka jinyo jingtim na kilat pathai khubor jong ka North Korea ka KCNA Korean Central Agency men hagini ki banai ki bala dep la yathu ba ka US nuclear power submarine kalapoi ha Korean port city Busan but ka US kalapha ya ki long range bombers ha ka drill ha Seoul but Tokyo